Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Gipulet jong garib hoy district kila yoban kem ya arngut ki priyo halo jing suba bakila persang ban lum ya kapisa nakamenta ka sengki ngatiar ka New Trap National Liberation Council na ka HNLC na ki nong khai bat ki nong tri sarkar. Hagajing bodien bhai ki jingja ki pulet kila yo ban kem chua yawe somla yakabala suba bola ru bande khot jonga seng blatep kerteng kumu pendap bok makri na lach nong kwinain hagapor ba udang late lum ya kapisa kabala dawa daga seng hagajing tokit jong ki pulet yaw pendap bok kila yo bakin kempal so yowe ubriyo blatep kerteng kumu lari pen kemen nongshli yakabala kemi u de ki pulet joka East Giant Hills na umtra Katkum ka kubo na kipulit la kano habakaseng ka dawai ka pisa la da japat baki nong sha dawa kim siu ne kim ai ki ju cha berngep ta ka baki la pancha penmensau ni wat pancha penyap na kani ka jingkem ya kini ki arngut la sngo thu baki pulit ki lapsai baki khot chonga HNLC ki badan po Bangladesh ki ju pha ye ki shithi dawa pisa ka jongki lengba ka WhatsApp bat ya kini ki shithi dawa la jupun poi shi ki nong khai hespa ki nong tre chakri sarkar ki badai ki khasi kalbaya ka pisa kabaki nongsha berngem kisiu ka HNLC la keno baka penon kam da ki samla ki besong beri hakan ni gejala bakin late lum ya ka halor ka jingkular bakin sayo bah lem na ka pisa ka baki late panlum ka ba la dawa da ka seng